Iroi trai, sai sien pat ngai ke play pi paro a kerteng ke badan portam ke jong Jesu. Te ha perthe te mo mlahi reban penhun tanya no kan. Da sengap yu tu dalap penhun yu tu we ula wo daw. Dalap penhun yu tu umhun syu. Te henry ke ke bang akwa ban ong ye pi lada ka do nur jonga ka pej lada ka do nur jonga ka sngur ketahi kalabiang. Te bale nga pen I ketuka jing ai ke baki don ketuka ni ki ba ai syakani ke ministry namar banga ngam jutre pi hagi por ki balet no pon hai ki pri ki bakwa ban ai te ngam jutre ha baki ai te henry don ken ki bala pen sngot ho enga don ru pi la yo comments ru ba wat julia kam ta nga jing mut ye pi ban shim ha baki ai syaka kam ke jong utrai te bangan yo ban pentre kam pat syaka kam utrai ken tada ngam kwa bangan tep syaka pla jong ngaru kan let syaka kam ke jong utrai te nga hakajing sngo jan ya pisia man kesngi la ya kendo la hikai pinsia le kata le komta ya di kata banyo kia te sngo jan ken te pas sngo jan te kwa men ya tho te sngo tenat ngaju ya thu khanai pisia ngaju hikai le katang ai ka tin ublei te kamut hak ta kajing sngo jonga ngai tho kan chapi te henry ki don ki bathot ki don pat ki bom thot te ha parthai to mo te henry tang ka wengan ye tho ye pi ba kam don ke ru ka ba nga perkhat sniu kan kam don kum kanu ra ka we pa kajing perkhat henry ki babon ki phone nga ki ongkong ni kwa bangin sen leng ba ka google pay te google pay ru nga klem le te henry idon pat iwe ibo om le ra sa pha haka account jong I in sa pen poi pat ma I te ka tu ka pisaru ngi pentre kam bet ya ka kam ka jong ublei ngi pelang re ngi mei ai re ngi bu kinong duai na ka benta jong pi na ka benta ka perthei hi baro ko wei te dei re bang le bha manga nga pen pau ke jing le bha jonga henry nga pen pau i jing le bha jong ki wei ka tar nga klem ai kerteng re te kamot dei bangi put ron sing i kita ki ba ai na mar klem ye thu kerteng te la dai thu kerteng te la bakla ken kerteng ru klem ye thu te kapisaru kam dei hire ka jonga te la daka de ban kapisa ka jonga nga ai ki te katanga la put ron sing la de bang le ba hai ki wei nga pen I te kapisaru kam de ka jonga te ka badai ka jong ki ru nga klem ye thu kerteng hire ye ki te henry nga la shu ong be ki banget te na mar ba ki bon ki ba request tenga le ikani ma phinia tip na mar ki don ki ba kwa pan ai shi pho ar pho ne shi spa ne ba don kata ka google pay te nga penia tho ken na mar ba phi hi phi ai jing mot te henry ha parthe to mo ya ki ba ai jing mot ki la kemen ha ba kan le ye kata ki tu ki ba ai jing mot pat ki la sngo bi shini ki la ya wo dong wo daw te henry ke par khoi ni le ban penon burom yo blei te ketu ka pisaru kan nam let bakla hi re shanga bat ke par khoi ngale na ka benta ka burom jong blei wat kat ni blei kur khu ya ngaru ngat mu bangan shna ka yeng ban yo ban chakri yo u ondala dep ka yeng ban chakri yo u ru ngala dep ite keluar ba blei batang ka jing don kam ya la de ngat penan kam baro kan le lot cheka kam ka jong blei hi ka nam let hi re shanga han re don pat nap deng jong pi yakren kiktin ki bom long ki ba pen sngo si yo blei te kam ha kan ba phinya kren gulmar te nakabata ka burom jong blei iro itra